Shubor nakaslem jong unongsan hima. Tangkumba katuk ani kenta bakakong bindas im kalawan yeng hakmat ka khardop sekretariat ringkat ka plakat hakakti bandawa naka sorkar ban maramot no ya ka surok nongpo umdan sunapur naka jingsneo chaba palan nakaliang kipulit kilabe no ya ka kong bindas im bat pha shong no sha additional secretariat ka kong bindas kalayat hu bakipulit kilabe no ya ka ban pha shong sha additional secretariat namala da shong shakmat secretariat kan penwet yakibayat hakatu ka jaka kakong bindas ru kala kongu jika hukum kipulit haka bakala ong bakam lele ladaki pha shong sha ru hendai kan shong bet tat hadu baka sorkar kan dasngap yaki jingdawa jongka namar kimsha bangan shong hang ne hakmat jongka sekretariat hang ne ha get jongka sekretariat kimsha tena kaliang jong kine ki pulit gila ong yang amenta banding shong hapo additional kam lele lada kimsha ban shong neru lada ki ai ke jaka yang hang nong no baki ai nganga kulai ban shong hang ta hadu ba ka sorkar kan dapan sngap ya ki jingkwa ke jonga isu tu bepiwan marue to kampung wet ni chong chong ping ni bagi ai ka daw biki ai ke nga nadu menne bawan namar bangawan tang marwe omdon gi babut yang athiyo i yang ne ngawan bet marwe nakata daw nga shong hang ne hakamat jong ne sekretariat henre long ki nakaliang jong ki kim ailat yang abangan shong ne ki ai daw i pi bagi ai kiwit yang haba kiwit yang hang ne haba nga shong ne bar kami balai ti kim ai yang abangan shong no hang te hapo ha phalau jong sekretariat lada kiwit sabar balai kim ailat yang abangan shong sha hang te hapo jong sekretariat ya additional sekretariat Ada ya? Banyak ada apa? Hay là siap ada.